She said la don weu head mystery. Ubalakwa ban syong thai no nakakam mystery jong u. Namar ba ula tre la slam ba ya katakakam. Te hakaway kasngi. Ula lej ban ya thau yaw malik jong u. Ubadai u kontraktor. Bad ulong. Ba ngalakwa ban syong thai no nakakam. Namar ba ngala tre ya kanakakam. La slam ba menta. Te utaw kontraktor ro. Ubadai u malik jong tau briu. Uklem ong ro em. Henry ukerpat tang kanakaway. Bad ulong. Ba ngalas ngo benut sisya ya pi. Bapin eno ya kanakakam. Namar banga jiyoi ya karukam tre jong pi. Pilong ba Tbit bha hakakam jong pi. Te kum taba sngo bha banchna satang kawai ka yeng ka bakhado nga kerpat ya pi ba pinchna nakabenta ka jingkwa jonga. Bat ka bandero ka yeng ka bakhado ka baonchna da kikti ki jong pi. Te kum ta utaw misteri ro ule ko ngo bonchna ya ka yeng ka bakhado nakabenta ka jingkwa jong utaw malik jong u. Te habaw ni mystery ulas dang bantre bad banchna ya katakayeng. Ula tre tang deb bad ulas na tang deb ya katakayeng. Namar ba ula thaj bad ba ulang nya bantre ya katakakam. Bad ula pendon kamro tang da kitier ki bad jam dor bad kitier ki bambha banchna ya katakayeng. Te kapor kala lejno hakabakhado uni mystery ula deb banchna ya katakayeng. Te hakaway kasngi utaw malik ulawan ban lejngo ya katakayeng ya kabaw taw misteri ula deb banchna. Te habaw la poy ha katakayeng utaw malik ula say yaw shabi ula ay bad ula pen kamti yaw taw shabi haw taw misteri. Bad ulong kani kayeng kade kajing ay sngo bha jong ay pi kum kajing sngo i bad kajing sngo ngo ya kajing tre jong pi bad nga hakito gisnam baro kibala lejno. Te kum ta utaw misteri ula kendit bad ula babe hang ta. Namar baulas na tang deb ya katakayeng. Bad jin undalatib ba katakayeng kandai ka jing as ngobha nakabenta jong u. Undalas na ya ka khambha bad un pendon kamro da kitier ki barem bad ki babha suda. Te kum ta perlok ka jing hikaya nga bad yapi nakane ka jing ya thok khana kalong ken mau baka jing im ka ba mapi ban manga ka bangiyo menta kadai ka jing as ngobha nakabenta ka jing im kabangin yo lasya lasisni. Te kumta sngoba lebha ya kataka jingim kabangi yo menta khnang bangin am babe hakataka jingim kabangin yo lasya lasisni. Te tang kumta perlok ngangai bapilyo khandiat ki jing hika na kani ki jing thok khana. Te sngoba like kani ki video subscribe ya kani ka channel ngini kendo pat ha ka next video ko bless po.